Kani kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du elma arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor man ta ka step kan nyau tare ujumang arjar arhuai kilong. Hadu khat nyau point khat san kulur ngut ki brio ladap IT ka ya da COVID hakari klem dong kam siu pisa ye. Shen onyo ka jella ya ka jaka ban pun khot ya ki jabo na ki hospital. Nabakil ki bangat COVID khat khandai hiar usumbut menteri rangba ka jela megile asya ribhoi district banyak ren hlor kilat jingada na ka jing posted uni khnyang jingpang bat saulak khat 8000 ngut ki bayo COVID khat khandai bat poi ki bakhlat sha ka lai hajar khandai spa phrophungut tang ka sngi ha India bat ha megile ya yo COVID khat khandai salai spa safunyo ngut tang hinin ka sngi ki khubor ki babnya ka sokar pedeng kalalap IT ka ya da COVID halu khatnyo point khatsan klur ngut ki brio jong ki jilla bat ki union territory klem dan kambat kin siu pisa ye kata ka koi ka khia jong gari kala tho badang don sapalat phrapo khundai tili sapalat phrapo khundai lak tili ki tika ya da COVID ha ki jilla bat union territory jong gari kata ka koi ka khia jong gari ka pentep ru bapalat arpo phra lak tili ki tika ya da COVID kin sapoi she ki jilla bat ki union territory jong kiri ha kini ki laisngi ki panwan Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ukonat ke sangma hinin kesni ulalet jurip ya ka biomedical waste incinerator ni kejaka na benta bentang bat penko ya ki jakhlia ni kitiar pupengkam haki hospital ke badan hatura hajan ISBT West Garul sesuai hadin kejing jurip ya kini ka biomedical waste incinerator ukonat ke sangma ulalet hu ba ka jinut panchina ya kini ka long saklo tingka bat kejing te ya kini ka projek kalaya syat mentam ukonat sangma ulalet hu ba ka sarkar jela ka khmi lenti ba kini ka biomedical waste incinerator kandep no hakini khiniat banai ki banwan une menteri rangba ka jilla meghalaya ulong ru balada kane ka biomedical waste incinerator kandep no ka jing thlang jong jing kwa ya ka jaka ban bread ya ki jakhlia nekitel bapelongkam haki hospital kan su ulong no Menteri Rangba ka Jela Meghalaya ukonat ke sangma hingesni ulale jingo ya ka jaka kabamutte ya ka cryogenic oxygen plant ha jingjal jongka Beljak subdivision ke badan West Garul district ukonat sangma ulong bakane ka cryogenic oxygen plant kan ajing harap sasantli ki district jongka rilom garu bat kunjuru ya ka West Khasi district ukonat sangma ulai thuru baka jingte ya ka ni ka project kan sedang nadu mentahi ka sni namar ka work order lada ai lupa baro ki jingkam na ki benda ka ni ka project lada penbiang lupa Lalu kapor badan jingalang bakatan PWD bat baro kejinong kam ladap alupa ya thu shu ukonat ke sama une menteri rangba ka jela ukhmi lenti bakani ka plan onna ban pendap kuloi na ka benta ka jimentoy jong ka jela Menteri Kampo Iyeng jong ka Jela Meghalaya uba lakaman rimboi hingesni ula penlang ya ka jingalang bat ki wahe asnong ha ka jingadon lang deputy commissioner ka West Gentile district banyak ren halo ka jingtung khre jong ka district banyak khon ya ka khlam COVID khat khandai bat kani ka jingalang ka long ha conference hall jong deputy commissioner ha juai abakran bagla pathai khubor ha ka jingalang uba rimboi ula yathu bak sarkar jilla ka lasim bon kilat kilenti banyak khon ya ka khlam COVID khat khandai kun thopru ya ka jingtei ya ka oxygen plant ha Yalong civil hospital ha West Gentile district uba lakman rumboi ulai thuru ba ka jingte ya kani ka oxygen plant kala ya shashat bat onna ban pendap ya ka hakini ki apos ni banwan une menteri kampo yang jela ula pentip ru bak sarkar jela kan supply shu ya ki ambulans sis pa phra sha kani ka district na ka benta banyarap bankit ya ki nongpang sha ki jaka sumar Menteri ka koi ka khia jong jela Meghalaya uba AL hek ulai thu ba watla ka sarkar jela kamton pisa lai na menta ka jingpen biang ya ketika COVID bat ki wei ki jinon kam ki ba khmat banyak khon ya COVID khat khandai ka sarkar jela kan persang be ban pendiang ya ki ni jinon kam wala dari ban pan keliang ru namar ka jing jong ki bre ko long ka bakodor tam bat ka balong ru ka benta ka ba khmat jong sarkar jela une menteri ka koi ka khia jong jela Meghalaya ula pentip ru bak sarkar jela kan pendiang lut ya ki jinon kam banyak khon ya COVID khat khandai bat kini ka jing pendiang ka long ru ha ki jaka long kendong uba hek ulai thu shu ba ki jing thia pang la pelbon shu ha ki jaka ajing sumar COVID khat khandai bat ulai thu ru ba ka Jela Meghalaya kalayo sa sportly ki ambulance semai na ka North East Special Infrastructure Development Scheme ka ba on khen lang bat ki South Light ki ambulance ki bla don lupa Bante lakam ya ka jingpo jong khunyang jingpang COVID khat khandai ha West Gentile district deputy commissioner baru chairman ka district disaster management authority West Gentile district ula pemi ya ko hukum ba ki breg bawan phai na bar jilla ba ki toru ki badi ki high risk contact labatha ya ki ba kin chong slong hayeng hadu nyosni wala ka test ko jong ki ka long negative room kani ka kunhung Ngalong biang kini ko hukum kami nakadaw jong kijingbon ki bayo ya COVID khat khandai ba kajingki ki bahap thia hospital nakadaw uniu khunyang jingpang ba kini ko hukum kolong ru kum banchim ni kila jingena bante lakam ya kajingpo ru COVID khat khandai ha kani ka district bat kumju ru ha ka jilam
Kani ko All India Radio kap Shillong ka balam sipi ay khubor ba to mentang singap ya kani ka jing penam. Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur penjinga iway na iway pan habay dan lang hajo side bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. To mentang beteng i khwal badang sang. Ban pinti kana bakum ka district hi kala shim ya kajing perking bati kana na benta banyada ya kajing sapreng kajing pangklam covid khat khandai hinan kasni usambot menteri rangba kajala upa prestun tinsong ulaya kendu markhmat bat ki bor penya district kari bhai lembat ki nongmi khmat kani district banyatai halor ki lat jingera na kajing postat kani ka khlam lai don lang ha kani kajing kendu lang da ki lai ngut ki MLA bakan thop yu ba Merrill Bonds em ba George Billing do uba Jason Sokumi molong ki armut ki MEC bakan thop ya kong Magdalene molong uba Charles Malnga ka kong RM Kurba Deputy Commissioner ka district uba C30 SP ka district ki officer na ka koi khia bat kinong yalam ka ribhoy dorbar ki blaya shimbanda na ka jingatai barongkam halor ka jingada na ka ni khlam covid khat khandai na kalyang uba prestun tinsong ula pentip bak sarkar jela hadin bak lasaki ya ka jing pustat ka ni ka khlam covid khat khandai na mar ka jingnang kiu ki bangan ha ka ni ka jingpang ha ka jelam ki bo sarkar jela ki la rai ban pin bana da ka jing khangdam ha ka East Khasi Hills bat ru ka jing perking bating e ha ki we ki district banyada na ka jing pol jong kani ka khlam ulaya thoru ba kani ka jing kandu bat ki officer ka ribhoi lai tai sani halor ka jing perking kam banyada na kani ka khlam namar ba kani ka district ka babon ki bangat ha kani ka jing pang lai tai ru halor ka jing kendon ki balai on tap ya ki tu ki ba khlat na ka jing pang khlam covid khat khandai komu sembut menteri rangba ka jela ula pen paru ya ka jing sokhiam namar ka jing duna palat ki bawan ban shim ya kitika ya da na ka jing pang khlam ha kani ka district ha ka ba ula khot la wer ki pai ba bakin wan shikmat ban shim ya kani ketika bat ru bakin burom ya kendon bala penjiri dak sarkar jela khnang ban la shisha banyada na ka jing pur jong kani ka khlam covid khat khandai Hai India, ladon hadu lai hajar khandai spa prapungut ki breu ki bala khlat no covid khat khandai ha kini ki ap sa kunta ki bala dem bat kalong ka bahe tam ha ka shisni bat kabla penpai ru ya ka jingdan ki bakhlat ha ka ri sha ka alak laipo hajar shispa ndr prangun kari India kala sakhi ru ya ka jingbon ki beo covid khat khandai ha ka shisni da ka jingdan sasau lak khat ar hajar ngut ki beo thmai ya covid khat khandai tang hin dsni ka jala Assam West Bengal Odisha Bihar ba Jharkhand kila sakhi ya ka jingdan ki babon ki beo thmai ya covid khat khandai ba ka jingbon ru ki bakhlat na hu neu khnyang jingpang Kajala Meghalaya tangnin gesni ke dan lai spa safnyo ngut ki bayo thumai yo covid khat khandai shispa arphundai ngut ki balakot no bat arngut ki balaklat no na uni khnyang jingpang ka office udia cha samai ka pentip bana kini ki lai spa safnyo ngut ki bayo thumai yo covid khat khandai shipomut ki dei na East Garo Hills district khat sangut na East Chantia Hills district shispa nyopnyo ngut na East Khasi Hills district sangut na North Garo Hills district sanphundre ngut na Riboy district Arphungut na South Garo Hills District, Nyongut na Southwest Garo Hills District, Arngut na Southwest Khasi Hills District, Arpu Arngut na West Garo Hills District, Khatwaingut na West Jantia Hills District, but Arpulaingut na West Khasi Hills District. Kishispa Arpundaingut ki bakoy pat ki dai sangut na East Jantia Hills District, Prapkundaingut na East Khasi Hills District, Khatsangut na Riboy District, Arngut na Southwest Khasi Hills District, Shipongut na West Garo Hills District, but Khandaingut na West Jantia Hills District. Kajala Meghalaya hadu henin kisni kadon khatra hajar ruspa lai phongut ki bala yo covid khat khandai ha ka ba a hajar lai spa san phuwengut ki ki active case ni ki bedong don ha ki jing suma khandre hajar phraphunrengut ki la kot no ba chispa khandai phulaingut ki la khlat no Menteri Rangba Kajala Assam Usarba Nanda Sonowal ula penong da ke video conference bat baro ki Deputy Commissioner Hagati halor ka jinglong jingman jong covid khat khandai hagani ke video conference layashim bentaru da ki head officer ki bakanthum nadu ki officer jong ki board penyat district jong Kajala Assam ka Assam tanghanin kisni ke don hadu praspa ngut ki bayo thmai covid khat khandai bat san ngut ki bala khlat no na uni khnyang jingpang Shaban pinkot ye khubo sai sin gimat bakongsan hadu khatnyo pon khatsan klur ngut kibriyo ladap aitika ya da covid hakari khlem dan kam sip sa ea shen onyo ka jala ya ka jaka ban pinkot ya ki jabo na ki hospital na ka daw na ka jingkiu ki bangat covid khat khandai hiar usubut menteri Rangba Kajala Meghalaya Shariboy district banyakren halor ki lat jingada na ka jing posted uni khunyang jingpang bat saw lak khat ar hajar ngut ki bayo covid khat khandai bat poi ki bakhlat shaka lai hajar khandai spa phraphung ngut tangnin kisni ha India
Katu kikubor kilakut ba Wan Shafi nak studio jong ko All India Radio Shillong barang por prabjing se so baga Delhi station nak banta kikubor hakaktin hindi bat buat pas kikubor hakaktin pareng. Kani gadai ko All India Radio Shillong.